habang ipit saudong kari kasi kejongi kidap tang kijing jia ki bakhala kijing syahir thama jong kajat penriu napo bat nabar kalong shabapalat hakum kane kapor ngin phai shanoken hato kijing dom bat kijing bitar kan ai kijing job yangi ki khasi em ha ka history jong ka perthei om judan kajat penriu ka bajob ha kijing yele klem kijing start bat kijing shampang hakum kane kapor gidon kam shisha yakinong yalam ki bastat ki bashampang bat ki bahok ki bala ban yalam ya kajai penriu hare ka ktin ka ong ba ka jing shepting ya utrai ka long ka jing stang ka chok ka jing start bat ka jing tip ya uta oba khoj long ka jing shampang hoi ka jai penriu ka jong ni ka long ka bashlor hare ka jing shlor ka jing dom bat ka jing bitar ki balong tang ki emotion ki jong ni khlem ka jing start bat ka jing shampang kan pan men saw yang hi pej hakapor menshua habang gidon gidon yalam ki bastat bashampang ban bariu bele kum hakapor jong iba JJM ni khosroy iba ki briu ki ju khotsin iba joy ni yo ye district council de na mark jing start par jing shampang ki jong e henry habang i pej perman bunta ka jat briu ki jong ni ka dap tang ka jing dom lane ka emotion lane ki jing dawa ki jing keno ye ka sarkar henry ngimju usan ba bale ki ni paro ki chia ka khtien ka ong ha ka bom don ka jing yalam ka bastat upaj ba uklon henry ha ka jing bun kinong perkhat ka jing scam ka don ka khtien ru ka ong ka hok ka pen kentiu ya ka jai pen reu henry ka pop long ka jing le rain ya ka no ka kanja pen reu ladang is ngam jar bat wat ya ka daw ton rai ha ka jai pen reu ka jongi ngim don shu ka hok hangi ki khwan tang ya ka lade de na ka ta ka daw ma ki breu ki banabar ki subha ban penjot ya kejat penriu khasi jongi ki pendik yang ina borda ki hirthma yang ni haka khayi peteng namar ngimju kali mano ba ai NOC mano ba sha kerteng nene ba ai benami yaki nene mano ba ai yang wa yaki kane ka deka buj jongi breu ki banabar ngimju kali bat ngimju perkhat ba baru kini ki jia de namar ki breu ki jongi ki badi tador ya kejat penriu ki jongi adang ipej ya ka strategi jongi barjala hakastit ke jongi ki aikam ban abdukan lene ban tre security lene ban tre haki petrol pump bon tang ye ki kenthe kadon ka e shalandet jongani ka strategi lene ka buj ke jongki ngi ki khasi ngi duna palat ka strategi lene kata ka jingyo i jangai lene ka buj ka bala ban yarap yangi ha ka jing jongi namar baro la tapmo lut yangi da ka pisa henry ka strategi jong gi parjala kalong ka bajangai bar ka bajaliu hatu kata ka ba ngi mla par thu lara ngim puson yaka kini ki jia ba ro ngi duna ka jing start par ka jing shampang namar bale ngi duna ka jing start par jing shampang namar ngi baro menta ngim shepting shu ya utrai lana ya uble unong bu nong thau jongi mar ka jing start kasdang de namar ngi shepting ya uble dawa ka ya ka hok henry na ngi yo ya ka hok de na ka ba ngi shepting ya uble ngimla bandawai ka hok na na ero henry ka hok kawan na uble ka ktin ko ong ngan khmit yala ki khmat shakilum nang no kanwan ka jing yarap jonga ka jing yarap ka jonga kanwan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khandel akum kini ki por ki ba teng ngi wat i ka jing yarap na ka sarkar henry teng ngi klet ya ka jing yarap ka ba kraw tam ka bade na uble ubathau ya ka beneng bat ka khandel du yawai ngan penkut no da ka ba ong suk kata ka jai penriu ka ba utrai ulong uble jongka bar kita ki breu ki ba lajit balong ka jing yo kanti ka jongo uble un kerkhu ye pi kuble shibon